Gimat pusan na kisngiu try benengkong jong ka Portland. Ngaku apan pusan berpi halor ke jimpen shoy ke bau Jisu uhab ban man hakapor bau duai barsya tengat. Ke jimpen shoy ke benengkong. Ke jimpen shoy hakadur jong ke jingku araha hakajing imbriu. Ngiri os ngau ya gini kentin ki baong lada melong ukunu blay tu hukum ya gini ki mau begin kelak. Ke jing tengan hakaliang kamet kamlong ke basniu. Bagum tahaw Jisu utengan kam dei ke bapak layo urukum. Handai kadan part kawai kajing tengan. Kebari kata kajing kwa jong kamet. Kebala banlong kajing kwa raha bar kwa brai. Kebapen sniu kajing pot kajing berhat kajing imple kujungi. Kei kebau ksoi ukwa bantan Jisu sakapop. Dak bau kwa aya u ban ailat ya kajing tengan. Ban penong kam baklah ya kabor ke bau ble ku paula ayu. Ngiri ban kan mau Bayau Jisu lay alam do man sim makoi ban sya tangan ban banduai ha kani ka klipmat. Rai hakum kani ka por ukso kwa bantan syalade. Dak jing tangan. Bar ukwa ba kani ka jing tangan kat sensya bar yau Jisu. Bar leng ba jong ka bon pen hun tang ilade ban perhat tang ilade. Om syu ban aingu ni ro yau blai ku pa. Tung ini akan mau. Kum Jisu ngiru la sakhat ban sya tangan. Hagani ka Portland. Ngin sya tengan nakipop ki jing lek pen ki wei. Ka jing lek bom hop ka jing kwa brai. Berkanu kanu ka jing kwa sebab pala. Ngidon ha ladi ya ka bor ban kentat ya ki ka jing kwa raha. Ha ka rukam ka bom dei. Ka jing pensoi ka baar, ka jing pensoi ha ka dur jong ka jing sotho bakla. Nei jing sim ka bu ya ka jing e blai. Kini ki kenti na gospel ki ong lada pilong ukhono blai. Do penno eladi. Kadon kador hagajing syania hagajing penian play. Handrai kani kam dai pat kata kalat kalanti bangin sim kebu bat lek kelumar ne lek kat pamon. Ya kan sadon kapor hagabau Jisu. Un sa penpo eladi bat penno eladi. Bau un syasa narna. Hagaba kan sadon kata kajing syania. Bau blay upa un sa penmi pan yu. Handai hakani ka kenti kampat day kapor kata kapor yu. Na kata kada udon kam man penne ban peniadai la ka jong ka jingim. Kenang ba un la un pulong ye ka mission ka jong blay. Ka jing syania hau blay kam day kata kalat ban lek klem perkhat. Ka jing sim ka bu hakani ka juk ka jongi klawan ra sipun ka jing e. Don ki bon ki paperkhat pakila ban le sibon teli ipop bat kanamong kanamlong ai ki. Dan ki basim ka buah ka jing perkhat ke jongki. Bangan sapiang ngan salai ngam lei bat kumta terter. Usia ulam ha bengi habau lo ong ye kini kitin. Ki babet da kele air kin ot da ke riong. Ublai lo maha bro yangi da ke pasai. Barang ni susim ka bu bat le ko mom senyo. Kadai ka jing pen shoy jong ubaman. Ubalai lek ban kat sungi we ka jimut ci perkhat jungi. Da ka jing kermen ka pathok ka jing khmi lonti ka bam syong nong rem. Te hagani ka Portland ngin sim khiai lagi pop jungi. Berban sngothu ya ka jing penjot ka jongka. Ka jing pensoi ka balai, ka jing pensoi ha ka dur jong ka spa ka pho. Ka ktinu blay ka ong ya kani baro ngan ai hami. Lada mendem ban mani yanga. Kani kadai ka jing pensoi jong ka jing don jing em jong kani ka parthai. Baro eki la terwa da boman yau Jisu. Tang ban unsu mani yau nuksoi. Ka jing don sibun eki ka don ka jing adai bagi jing mani yau kusoi bar ka jing klet yau play. Lapen kan mau yang ira kini kentin na ka Bible. Om don bala ban syakri anut ke kendra. Unisi yau wei barun yau wei pat. Ne un sno hawai badung kentat ya waipat. Pimla ban syakri bad blay bad spa. Gospel jong Matius lunang ban riu du khot bar kusau. Kumtang ini makan mau bakam dei ke babakala ban trang. Ne kwa ya ke ka bangi don kam. Handrai ngim dei ban syukwa ya ke bang ngim don kam hok. Namar kani kan penjar yangi bar kumju ya ki wai. Ini ban panu blay ban ai yangi ya ke jing sngothu ban syampang. Ban mani tang ya uhi. Ka kita pawar ko angkum ni wat ai jing kerdu ni spa ba yana ai tang ya ka bang adon kam yo habang pahu ngalen ya me
ban nga ong uwe utrai para bange kejing hikai ki bangela ban yo hagan gasngi kilong ke nilai kali harum kebane kom hoi uji su la sha pan shoi hanroi uklam le pok kani kejing pen isai bangi ru ngila ban ya kandu sibun ba kejing pan shoi kumta ngi dei ban bo de kanuk sa jong o ban yele persya ya kejing pan shoi bar klempep ngin job namar utrai jungi ula job kejing hikai ke ba ngi dei ban pet ba kumno uji su le le persya ya kejing pan shoi kata dagaktin ublay te ujisu ui kai ru yangi bale kumju tungin ailat bagaktin ublay kan pentamai ga jing em jongi barkan herap ru banele persya ga jing menshoy gi baharu kam ha ga jing em ga baman lakas ngi ke jongi ga jing kai ga balai ga jing yale ga jing penshoy kam dei ga batang sisin ni sisngi hanrai ka dei ga jing yale ga baman kas ngi tar hadu ga jong bakut jong ga jing em ga jongi Any ro yau Jesus Christ.